Keblai pi baro ki paralog projor ki baju ya isngap ya kane ka program ke jangi man la katayo menta katayo runga ko am yang sobai pi ha ka rukam ka bakarpan ngidan ya ka subject ka basngau tanat ka balong ke jing nge ka jing thrang ka jong wei pu wei brio kata ka dai shpang ka bneng bar ka pathai ka bathamai ka ba mangi baro ngi khmi lenti tenga kwa ban Karpari pi pen play yak por ke jong pi ha ka ba ki shakri ki jong blay ki nera ban pen shai ngi langba kaneka langba kaneka video badru ha kaneka tayo ngi dan ya i pastor Albert Scamlin ya i arda ke lamare ngi dan ya i Albert lengdo nonglai badi nyabol lapasam ha ka ba kini ki shakri ki jong blay ki nera ban pensung tho yangi langba ka ketien ke jong play ha ka bai dai bat kene ka subject te haswa bangin ya sedang ngin ya pendam sho la ki kli ke ching twai blai bak pa jungi ba bneng ka ba banai ngo ya kene ka por ka ba me ai ki kat bangi pule kene ka subject shapang ka prathai ka bathamai ngi dwai ba men ya lam yangi do men si makroi ngi pan ka ka tam thang tam chong chris menta ba halakartaru amen Daga jingkili ke banang kong akwa ban kili ya i Albert lengdo nonglai sangpaban ya rab batai lem yangi hatu kane ka perthai ka ba ngi shong kan poinem sha ka bakut Kublai janmit ya phi i wei puwei kene kadega kabu ka bakrau ha ka bangala ban ya don rekat lam bat phi bat bane juba pi kini ki jingkli kato kan ne ki jingkli bat kublai shibon ki nok penya ha ka baki lajit yanga bangala ban ya shimbentalang ha kane ka program kam tame ngila poi sha kane ka mat ka ba kamat ha ka ba ngin ya kren shpang ka bneng ka batmai bat kublai shibon ni ka jingkli ya ka ba moderator ila ai nam ta ka jonga chapang hato kaneka perthai ka bangi imenta kan poi no sha ka bakut thrai tingin pe na mathayos kal nong ka ba ar sau de khot ka ba khat sau antu ka ongkum ni te ya kaneka gospel jong ka hima on ya lap ha ka perthai baro ya ka ban long ka jingphla ha ki kanja banreu baro on da kum ta ken kan jia kata ka bakut hoi pikan mau ne ma ka por ba u yones lane u Jesus Christ u yalap u yones nong pen baptis pa u Jesus Christ ki yalap shpang kata ka hima ha ka ba ka hima jong ka beneng ha ka ba on sawan no shen te hang ne hadin katu kan ne snem hadin katu kan ne ba hadin u Jesus Christ u layap na te lawan mi sa we unong yalap u bakrao bat u ka kerteng ju de pol te ne usakhi ba ka gospel kan lecha ka perthai baro ka we lana pipule no kolosai kal nong ka ba ningkong de khot ka ba ar phulai hang tu ka ethu nam ta jonga ba ju phi ka ong lada shisha phi yai sa ha ka jinge ya ki bala pensong no rem bat ki ba ne scam bat ki bam khi no na ta ka jingkerman ka gospel ya ka ba phi la yus ngau ya ka ba la ya lap ha u benreu baro ha u ba hapo ka bane ya ka ba la penlong nong ya lap yanga u pol hang ne u pol u thu shai ba u ong ba on sa ya lap shabaro ka perthai te man ta ngi i hi ba ka jaj benreu ki kristan ki ba pher ki ya lap shpang Jesus Christ namba ha kini kan sau wan kata ka por ka bakut ba Jesus Christ un sawan ocean te hang ne pol wong beng na rom kal nong ka bani kong di khot ka ba phra hang tu ka ong amen kublai shibon Albert ya kido jing pensai ke jong phi langba ka tien ke jong blai ha ka ba chi suru ulai thol pa ba shen kane ka perthai kan sa wai no bat ansa pendu pendam bat ansa penchan no ka tengah ko man phai pan menta shai erda ke lamare ladap songha penshai lam yangi ha kanu ka rukam ba ya kane ka perthai ansa penchan
Boleh sibun ya kan kajing kali ke bab hila ai nak ke banta janga kajing jubab janga kat kum ke tin ke jong boleh ke mengilak man syam petras lai ke lanong kat bah nyau ke ba shipeu tu kat ke tu syai yengi ba habakut ke syih jasnem boleh un penjot ya usoitan ye ki angel jong ye ki nongbot ki jong bat ye ki ki badon hagan ke partai un thang du ye ka da ga ding ki baro kin bat kin du kin dam mat blay un sa thau thmai ya ki baro ki kham itanat shu kita ga dei ka jing jubab bat ka jing ye thu shai ka jong ka tin ka jong blay ha ka jing ye dei bat ka jing penjat ka jong blay ye ka partai bat ye soitan bat ye ki nongbot ki jong bat ye ka pop trong cái này cái partai không lấy gì kumbangi la yos ngeo yakane ka parthai on sa penjan kata de ke jing thul pa chong ka tien ke chong ublai ha ka ba on sa thang tu yaka da ka ding ban nga kwa pat ban phai man ta sha i ba nyau bo la pasam la da phila ban pen shai ni ba hadu kan no ba yakane ka jing penjan yaka parthai kan salong Kublai Shibunya kena kejing keli, tong ia pek nak ketin kejong blai hadu kat no kena kejing penjat kan long. Kaban kong ia pai bat nga syaka kitab u Isaya kalong kabalai pusau kad khat kaban kong hadu kebasan. Sengap ngan pule ia kena ketin. Kebaong ale hajan pi kijai benreu. Ban sengap to sengap ru pi ki kenjak benreu. To ka kendeu kan sengap bat kejing dap jongka. Ka perthai bat ki baro ki bami naka kadkhat ka baar namar utrai ula bitar lep ye gijai benreu bat ula khi bitar ya upai jong ki baro ula penjat thiau ya ki ula IT ya ki sya gejing yap ye ki bala penyap jong ki ru an berat no bat gejing utung jong ki met yap jong ki kan mi bat ye ki lomba an pendum no da kesnam jong ki kadkhat ka basau ye ki pai benang baro ru an penduk no bat iki benang an kelilang kum ke jingkli bat upai jong ki baro unjelop no kum kasla telor no na uding wine bat kum kasla bat telor na uding dembor kadkhat kebasan namar kawai lam jong akan kaladi haban nakrang habeneng hakmi kan one here halor ka edam bat halor upai lang ke jing tim jong ya keban bishar kane kadai kawai na kijing batai chapang kumno bleu sepenjat ya kibre ki bapop na ta to ngi pe sa kawai gad khat bible ngadan han sa artli hin rengan pules tang kawai phila ban bu jing kemau na ke kita u Jeremia kal nong ka basau ka dekat ka ba arpau hadu ka ba arpulai menta to ngi pe na kane ke kitab jing pen pau kejing pen pau ka kawai na ki kat ka ba ngi de ban pule kum ki kristan bangila ban sengau thu ke ka ban jia hakalawai lene menta hagisngi ke bakhadu ke bangi im jing penpau kol nong ba arpau ka dekat ke ba khandai ke ba ong kumne sengam an pule ke ba ong bat kile lekiu halor ke penkiang ke khandau bat kile ker tawer ya ka jaka shong kita ki rukhoi kane ka kranya kita ki breu ki ba pop ki ba ansa sha thang ki ba ublei unsa penduk no thiau kumala kren ha kitab Isaya sengap ngan ong shu kumno keting jong blai kong bat ya kata kanong ba kila ker saudong tawer ya kata kanong ba ya kata kanong ba ya kebala it te kading kalawan here na ublai na beneng bat kalabam du yaki kading kalabam du yaki kalabam du hi barok khoi kane kadai ka jing penjot ke jong ublai ya ki breu ki ba pop ki bam syam ko ngu lana ila yos ngeo ba kumbala pule na ka ketien ka jong blai ba ka jing penchat kan salong ya baro habaro bat kumbala kula da ublai bat thik kan suggestion ya ka ba ka bible kala kren tematang aku aban phai sha i pastor Albert Scamlin na kane ka jing penchat ka ba on sajia ka pat ka ban sami nangta Boleh shibun ya katu kecikli ke baong nakan ni kejing penjot ke kaban mi ho nyala de bani puli ya kani hadin bau ble ula penjot no ya kana keperthai da kading ya kapop
ya ke jing jaklia boro ya ke jing sni boro ya ke jor tenra jok berthai boro hadin ba oble ula thang raham daga ding ya ka bla kran ha ka shti ka ba ar ka jong patros kol nong ka ba lai ka kot pashpo oble sa shi sin ya ka ne ka khando ka bala rem ka khando ka bala thang daga ding oble unsa thau thmai da ka we ka khando ka balong ka khando ka ba thmai ba ka baneng ka ba thmai unoi thulpa jong oble ha ka testament ka barem ula da be thulpa bar ong kumni isia kalanong ka ba ndriu pho ndriu ka khat ka ba ar po ar ba ar plai namar kumba ki baneng ba thmai ba ka khando ba thmai yai ki bangan thau kini sa khmat jonga ong trai kum taru usba jong phi ba kanam jong phi kini sa yai ki bangan thau ka bomut bo ble un sa thau shisha te kan jaru pana we unai thmai hadu we pat pana ka we ka sabton hadu ka we pat ka do baro kanwan ban mani hakmat jonga ong trai omde ba ong unoi thulpa jong ble ki shapri ki jong ble de oble ubo trai hi ha ka testament ka thmai o yo anis ha ka jing yo ipao ka jong o ukran ber utho ya kini ki kentien ha ka kitab chipapao kalonong bar puwe ka kot ban kong bat ngala yo i ya ka beneng bat thmai bat ka khndo bat thmai namar kata ka beneng ban kong bat kata ka khndo ban kong kila le no bat ka duriau kam dan shu ka bomut bakan ni ka khndo bat ka ni ka beneng ka bomut ka hau ka bang yo i manta kan sa le no a ka we ka singi bat play on sa thau da ka ba khamba ka ba thmai ka khndo ba thmai bat ka beneng ka ba thmai bless you bon Kumbang ila yos ngeu ba ya ka beneng ba de ka prathe ka ba thamai un sa thao un sa mi nakata ka ba la penjon no dengan kwa ban phai man ta shei arbert nong lai phila ban batai ngi ke ei pat kata ka prathe ka ba thamai Kublai shibon ya sakane ka way pat ka jingkli ya ka ba imoritor ila ai nam ta jonga ka beneng ka batmai ka ai kata ka beneng ane ka khndo ka batmai jing pau ar puwe gal nong di khot ka baning kong hadu ka balai ka ong kum ni ngen pule phi ka ong bat ngalayo i ka beneng batmai bat ya ka khndo batmai namar kata ka beneng baning kong bat kata ka khndo baning kong kila lej no bat ka duriau kam don shu sngap bat ngalayo i ka nong ba ka ba khuj ka Jerusalem batmai ba ka dawan hier na ublei na beneng ya ka ban lakhre kum ka nong lej kurim ya ka bala pen ibha khnang ya utanga jongka bat ngalayo sngo ya tin bajam na kata ka khet ka daong hakmi ka tabernakel ublei rengkat bat ki breu bat un shonglem bat ki tema ki kin ya long ki pajlang jong u bat ublei hi un long lem bat un long ublei jong ki te ka beneng bat ka beneng ka batmai bat ka khndo ka batmai hang ne ngiu i ba hato thrai on sa weng on sa pan paj pan prano ya kane ka beneng bat thau biang da we ni ne pej ke ka ba ka bible ka thu hang ne ngiu i ba ka bible ka thu ba on sa pan bha biang ya kane ka ju ka prthe om de da ka we pat hande ya kane ka ju hi ka prthe on sa pan bha la ne pan long pat kumba kala long man chwa namar bab ka bible ka thu nadu ka basdang jong ka prthe ha ka baning kong ladap tang ki ching janjar namar ka pop phi u adam bat ka im ki lahap no ha ka pop de tang ka jing hap no jong ki bang yo ikini ki ching janjar ki jing pang ki ching sitom baro te ka bible ka thu ru ba kane ka prthe ka ba man ta kan salong biang kum ka prthe ka ba thmai ning kong korin kalnong ar korin kalnong ka ba ka ba san di khot ka ba khat nyo hang tu ki i ba u jing thau thmai ha u chris lai sriem kum u breu ru un long ha ka jing thau thmai ti kane ka prthai ru kan long hi kum ka jing thau ka ba lani ka prthai ka ba thmai on sapan bha kum ka ba ning kong kum ha ka ba mening kong om shamladon kinu ki jing sneu ki jing ale ki jing penyap
temen taruh hang ne on sapan thau thamai no on sapan bhano yaka kene ka juk perthai Kulai shibun ba arba di kitu kijing penchai ki jong pi ba ke ba ro ki ba thamai ken sechia ha ka ba ubrio ki chaka ba ro ublai on sa thau thamai but uni ubrio ba yo ya ka ching pen thamai Chris ba la yo e chuma be on man ya ka peneng ka ba thamai thang kwan phai shai arda ke lamare sobha ban ya ba tai lam yangi lan no pan on pen yo ya ka perthai ka ba thamai Kublai shibun sa ya kene ka wei pat ka jingkali ka ba phila ai na ka banta janga ka jing jubab ka janga ka bangila ban syam na ka kitab jing pen pau ar pho wei ka lana ba hadin ka shi haja snem ki ba ki riu khoi ki jong blai kinias don lang ba du Jesus Christ nang ta ki e ki ba ki kwa ban tip siapang ka rukom bisyar ke jong blai ya ki breu ke dan asla jong ne pathe kalong ka ba khoi bat ka ba hak ade nang tan la kut ka ta ka chi jas nem u blai aden bola thang du thang dam ya ne pathe pop un sawan un sa thau thamai pat ken ya ka ta ka pathe ka ba kham itna chu ban ya ne pathe ka ba pop ka ba ngi menta hangta ka jingsuk ka jingkemen kan sunsha lagi bom jikut siki bom jikut o nga ngay scam ngi wei pi wei ngi angnut ban yo lai ban poi shepeneng ban hadin ka sia jasnem ban yo i pat ya ka parthai ka bathamai ka ba kham itna shu bon sha ban ni ka parthai ka ba ngi shong ngi sa ka ba dap ta ki jing e ka ba dap ta ki jing sngosi ka ba ban ka jing jinja amar kata ai bo blei un ya rap yang i wei ban pan kre ya kata ka yeng shong ne ka ba bom jikut ban ya don lang ba du nong penim jeng i Jesus Christ nagi bom jikut shiki bom jikut ku bless you Kulai shibun arda lamare phi la penchai ngi ba ya ka beneng ba ya ka perthai ka ba thamai on sacha hadian chong jingkut chong sia dal snam kido bala snap ya kene ka sabja ngi la da ya kren hakini ta yo bala lai ta la pimpat pe phila ban pe ke ka ta ka sia dal snam ba lanu kan kun te ka peneng ba ka perthai ka ba thamai kan sacha hadian chong ka jing pengkut ha ka ba ya ka sia dal snam ha ka ba ki riu khu ki chong lai ken wan mat chong hang ta te menta ba ngakwa ban phai si ba nyau bol na ka benta ka ba ya ka beneng ba ya ka kendau ba thamai on thau na ka benta jong no Kublai shibun ya kene kijing kali tong ye pe ya kijing jubab na ka ktin ki jong ublai ya phai bat nga sha ka kitab u Isaiah hi kal nong ka basau pusan ka dekat ka ba khat phra ka ba ong kumne na ba kumne u ong utrai u bala thau ya ki beneng u tau long ublai ula thau ya khandau bot la pan long ya ka ula thong ya ka syam la thau suda ya ka ula thau ya ka ban shong breu ngangalong utrai te omdon uwe pat ke ka banta ya ka ba uble ula thau ya ka ne ka perthai ka bala pen pau ha ka kitab Isaiah ka long uble lu ong ba ula thau ya ka ban shong breu ngai skam ma pis ngau thu ya ka ne jing ju ba blen kul khui phi kulai shibon amen kulai shibun ba nyobor ki do jing penchai ki jong pi ha ka ba ya ka beneng ba de ka kendau ba thamai on thau kerpang na ka benta ki khu on chong blai nam ta chong ki jing thau ki jong bat ki tang bala siu spa ki jong te nga kwa ban phai she i pastor Albert Khamlan shaki ba ublei ula ai ya ka ne ka perthai ka ba ula thau shano Kublai shibun ya ka tu ka chikali ka ba ong Shaki ba ublei ula ai ya ka perthai ka mot hadin ba ublei ula thau thamai ya ka ne ka perthai da ka khndo ban ka beneng ka thamai ya no un ai hoi ka jon wai sam ka ba shis pa khat san ka khot ka ba khan riu ka ong ki beneng jo utrai henry ya ka khndo ula ai ya ukun ben riu nyitip ba ka ne ka khndo ka ba ngie shong kade ka ba uble ula thmu khnang na kam ta ukun men riu baro bat ka te ka beneng kalau ka jaka shong ka jong ble
But hakata ka perthai ka pathmai habau blei ura sandur ye ki eke baro habau blei ura thaudur thau thmai ye ki eke baro yakata ka khando yakata ka perthai on saai hakita ki bala pengkre kita ki bala ngai hau Jesus Christ ki bala le ya ka mon ka jong u but hakita ki ba u Jisu ong kum ni ka gospel ka kum u Matthias ka lanong ka basan ka khot ka basan ko ong suk ki ba jamnut na ba kini yo ya ka khando ha ka ni ka pathai singi ka bangi em ka pathai jong ka pop lada don ka jing ya kini khando ka jing ya le apreng ki ba jamnut bat ki ba erang bunsin ki ba erang ki juyo Henry habo blay Ukraine yang dikentin suk ki ba jamnut na ba kini yo ya ka khando Ukraine ya ka ta ka khando ha ka pathai ka batmai ka bamut ba ukun benriu un sa yo shisha ya ka ka ba obleu la pengkra na kam ta jongki ku bless you. Amen. Teka wei pat kejeng keli halor jong kata ngakwa ban keli ya i Albert lengdo dong lai hangno ba un ai nong ya kita kiri hak. Pila ban ya rap lam ini ha ka bede bat kata. Kublish bun sakane ka wei pat ka jingkeli. Kanong hakaba kini ki rukhoi kin yo. Kai kata kanong. Ngine pet ka Bible ka kran kumno. Proverb kalnong ka ba khatway di khot ka ba life away. Proverb kalnong ka ba khatway di khot ka ba life away. Hakmi ya ubahok on ainong ha ka khando. Sakat no tamle ya upaman bat ya unong pop. Kai kata kanong. Hang ni ka Bible ka itu ingi kanong kada ka jing em ka ba thamai. Kata bangin kup ya kata ka jan kup ka hok ya ka ba ublei umut ban ai ya Adam ha ka baning kong Henry Adam bat ka em ki hap no ha ka pop Henry menta un ai biang ya kita kiru khuai ha ka ta ka por ha ka ba un sawan no sakne ka perthai un wan tan no lane un wan shim ya kita kiru khuai ha singi ba khadu kadai kan nong ka jing im ka ba thamai lane kamet ka ba khlan ka ba janai ka ba omdan shu ki jing khuslai kata ngini pe na ning kong koren kal nong ka ba khat san ngini pe ning kong koren kal nong ka ba khat san puar hadu san pu sao hang to ngi i ba on sapan kelano yangi season dan kabumut ye kita ki bom shamla yo thia kabumut ki bom shamla yap on sapan kelano ha kata ka shiklip mat keng bat ka turoi on saput ha kata ka por te kumta kita ki ba yap pat kin mi pat da ka jing da ka ta ka met ka bam put shu lane ka ta ka met ka bat mai kata ka de ka nong bat ye kita ki barang im on sapan kela kade kan nong ka bakrau ya ka bang ngi we ngi dei ban trang kat bangi ngi don hak ne perthai bi ngi im hak ne perthai ka bak pop bon ki jing jen jar bon ki jing ale dap tang ki jing ale ka ba marway lane ka ba shmet te ka ba kong san ka long bangi dei ban pen khre ya la de kumno bangin yo kumno kata kan nong ka ba ublei un sa ai nam ta jonga ya phi larangim pen khre na du man ta kai ka ban jia te ngin pek biang sa ka we jing ning kong koren o ning kong Thessaloni Blei shbo ni kitu jeng pensyai jong phi ba Albert te ngakwa pan menta ban phai syai ada kelamere ba pen yarab ban batai shu yangi pan ki kendon ki bandan hakata ka kendeu ka bathamai Ku bless you bon si kane ka wei pat ka jing kali ka ba phila ai na ka banta janga ka jing ju bab hi ka long baik na ka ten ka jong blai ka bingila ban syam na kitab Isaya ribusan ka lanong ka khot ka ba arphoi hadu arpholai hang to ki thu yangi ba ki breu ki niat dei ya ki yeng ki sem ki jong ki bat kin ya syong ya sa hang ta nang ta ka mat ka ba ar ka lang ba kin ya thung ing jing thung
kin rap kin riang bat kin ya bamru na kita kijing thung namar don nong tu shu don nong penjot shu hanrei ke baki trei ki kita kalong bakin yo jing bam nang ta bat bakin yo ya kijing gerku na kita kijing trei kijing kamai kijang ki bat kabanta ka baar kalong ka bas ngau tenat hang ne ba isaya nrupun kala nang khot ka baar polai hang ta ang nagawai kasabatan syakawai pat kasabatan kin wan ban yaro bat ban mane yau try jisu kata kadai ka perthei ka batamai ka ba ladang ilong ki balakloi ngin yo ban mat ngin yo ban syong ban sa nagi bom jikut syaki bom jikut tang de kicing suk bat kicing kemen ka ban sinsyar ha kata ka perthei ka batamai namar kata ai bo blen yarap yangi wei pi wei ban pen kre ban poi sya kata ka beneng ulane ka perthei ka batamai ka ban yolot iki ki bangi training kita kublai sibo habangi kren ki kendon ni ngau kumba habneng rung endon kendon ni haban butik henry kaya pier ya kai ka kendon ka bangi kren ha ka kendo bat kai ka kendon ka bangi sai le habneng bat blain sanang batai shu yangi enda ngin yo ai kala ban pai hang te ka jingkli ka babon ngakwa ban phai menta shai ba nyobol apa sam hakanu ka rukom ba ka pathe ka bathamai kan long ka ba phia bat kai ka ba ka bible ka yathu shphang kata Keblai sibun ya kene kejingkeli ngasukwa banyak sam pi khndet ya kini ki jingya pher ki badan ha kata ka beneng ka bathmai bata ngase sam pi sakhndet ki ba ngansa dan sakawe pat kejingkeli ban ai kejing jubab ha kene program ki jongi to ye phai bat nga sha kene ka we ka banta sha kita wi isayahi kalong ka bakhat we nadu ka khat ka ba henreu hadu ka khat ka ba khandai ka ya thu ka bible ka ya thu shayangi ya kidiki jinga phe lane ki ban sanjia ha ka banang ka bathamai ka ongkum ne te usuri unshong lembat ukun langbrot atau PGE ha kene ka perthai don let se henrei ambaro usuri unsyang lembat ukun langbrot nangta ulabasaru undem bat ukun belang nangta ukun masiru bat using samla bat umasi sengai lang bat ukna rit unyalam yaki kemur une ukna rit unyalam yakini ki masi sengai unyalam yaki suri unyalam ya kini ki langbrot ki labasa nangta gadkhot ba henyau ka ong kamasiru bat kadengem kinyabam ki khon jongki kinya damlang bat using un bamplang kum umasidam nang ta gadkhot ga phra ikhna ibadang boinru inya lekai hathliu usainpu bat ikhna bala ino boin inbu yala kakti ha ka krem usenyong kane kalong ka ai ka ba kakting jong oblai kala kran hangi ba kine kinjia nang ta gadkhot ga ba khandai kin ampun mensau lam ne penjot ha ulom makentang jonga baro namar kaperthai kandap da jing tip ya utrai kumba ki kila tap len ya kaduriau kumlai sibon amen tengah kwa pat ban phai menta shai pastor albert skamlan idon ngane ki jingkali ka ba ki babun le se ki brio ki chuya prakhat kai ka ban chia yangi shi bahayang shi basam shi parlok prajor para brio habneng hatung endang itu nem iwe te pastor sumhaban batai lem yangi ke ka bible ka kren ya kata kublai sibun ya kene kejingkli ka baong hatu ngin ya itu iwe hangta ka bamut ha ka perthai ba ka khando ka batmai hatu ngin ya itu iwe ka jawab kalong hooi ngin ya itu iwe lada ka jingim ko jingi ha ka perthai ka batmai ngin om ya itu iwe let's say manga kum ukpa ngamla ban itu shu yala ka jong ka kurum la lani la yala ki jong ki khon ka bamut ba ka beneng lani ka khndo ka batmai na kam ta jonga ha ka ta ka perthai kalong ka bam idon kam ai na mangamla ban itu yaki bun sin habang lado yaki be ki bathon ki bang idon gajing shanya yaki
ki bangidon ya kata ka jinge kamtam kita ki blange hau kris ki balale ka mon ka jong o bangin sai sempat ha ko ka sngi ha bangi alap ya kani ngi kren kani ka bomot bagi don shisha ya ka jikerman ka bakra bangin sai sempat bat bangin sai thu ya ki kashti ka ba nang kong ka jong ap sok po sha ki prabangi hakoran kalanong ba khalai ka dukat bakat ar ko ongkom ni namar menta ngiu i tang kumba hakayit ba berngut ha ka ba dom berngut berngat henry hangta markhmat menta ngatep tang ka tu kan ni henry hangta ngan itu biang kumjuk kumbala itu biang ru yanga ha kan ka perthai ngi thu malu mala berngut berngat ha ka perthai ka bathmai nginia itu khamba ka bamut ba ha ka perthai ka bathmai ha ka ta ka jaka ka bauble lo pangkre ngin don nia ka jing itu iwe khamba kuplesibon amen kubleshibun pastor gitu kicing pensyai ke jong pe kiba syai shana shishana katin ke jong blai ha ka ba matang chu i berngut berngen mat ha ka kari ngan sayu i shana kham pranai kham paka mat ngan sai thu ya kiba i ba thon jangi kham jilio bat khamayan chu shu ho ngak kwa ban poi sha ka kari ka ba blai la pen khre na ban da ka jangi te ha ka bai de bat kata sa ka bai bat ka jing kali ka ba ngak kwa ban kali hatu ke ipat ka bancia hak bai de bat ki jing khuslai ki jing ye ki pop ki bang ile ke ki bancia ha benen Kubleshbon sa kane ka way pat ka jingkele. Hato ki jingpang ki jing suse try ken don biang ha to ka hak ta ka bene ka batmai. Ngin ya pet umai ka kal nong ka ba nyau di khat ka ba khat khandai. Umai ka nyau khat khandai ka ongkum ni. Un phai pat bat un isnei yangi. Un yu ya ki jingbom hok jongi hapo ki slagjat jong u bat men bread ye ki pop jong ki ha ki ba jeleu ka duriau un bread no ye ki ke baro anom dan shu kita ki jing so se ki ba pang ki ba ngam ha ka jing em jong breu nani kita ki ke baro ki ba pen thut ki ba pen wet hi kat bangi dang em ha kene ka perthai pop ka met jong i ka long ka ba tlot bat ka dap tang ki jing sneu ki jing khuslai ki jing pang ki jing stom te ka bible ka ya thu yang yi ro na kitab jing pau ka nong ka ba ar puwe di khot ka ba sao ka ong kum ne te uble un nyat no ya ki jing jau mat sangap un nyat no ya ki jing jau mat baro na ki khmat jong ki war ngi kat bangi ning im ha ki ne perthai ngi yam ngi ut ngi sngo se thế hằng này ông biang bắt cái chính yap kan om long shu cái chính yap ru kan om don shu hak ta ka beneng ka batmai lem ne ka jing so se kan om don shu lem ne ka ba yam ka jing yam lem ne ka jing pang kan om long shu kita ke baro ki ba menchua kila le no kita ke baro ki ba menchua kita ke ba nia snow ha kat bangi dang don hak ne perthai kan ja no ha ta ka beneng ka batmai kan don tang ki jing kmen ban ngin yu i ya khmat ke jong chris ka khmat ka bada phu da ka jing tang shan ke jong u da ka jing tang shan ka ta ka hok tingin yu i hang ta ban ngin yo ya ka jing kermen hi ka ni dei tang ka pop hi ka ba penya khlat yang ni bat ublei andre u jis chris unwan ban shim no yang ni bat weng no i kita ke baro bat ngin yo biang ya kata ka met ka batmai bat ngin let chak ta ka hima ha ka bau blai ulapan krai nam ta jongi bat om don shu kita ke baro kita ke baro ki ba menchua kin salet no ku ba ong umai ka kin let no bat ke jing chao mat ro kan om don shu jing pang jing susi kan om don shu ya ngu bau blai u ai ka ne ka jaka ya ka ne ka ri amen kubleshibun arbet ek to kicing pensyai ke jong pe ba ngi yo i shai shana ba ka tin ke jong blai ka kren ha ka ba san nyat no ya ki umat ba ya ki jing mong ki jong i baro lawan pleru ha jing pen pau nang ba phuwe ke ka ba sao dala de hi ba kumno ka to ka khat ka dai man sim yang i we pi we
tengah kwa ban phai pan menta chai elder ke lamare hatu kapop la ne jing chincha kan wan phai biang pan em sai si sien shak ne ka prathai hadin bo bleula nyat lut ya ki umat ba ki pap baro Kebelah Shibun, saya kena kajing kali. Kajing juga kalau hi baik-baik nak ketin ke jong belai, kemengilak ban syam nahum. Kalau nong ke benengkong ke khot ke bekendai, ke baong kajing jenjar kanomi asin. Maka ta hak perthai ke bathamai, kijing sengau si, kijing khuslai, kijing pang, kijing yap, kanam long shu. Henry hak perthai ke bathamai, ketin ke jong belai, ke thu syai yangi. Bagi neki eki barim kin du kin dam. Henry kajing sup bat kajing kemen. Kan sun syar, naki bom jukut, syuki bom jukut. Oh, ngatarai ngi barak, ngi angnut bat ngi terang, ban poi syak ta ke partai ke bathamai. Ke bagi jing yap, ki bahaya ngasem, ki ba ki ba thoin ki jongi, kanum jia syu, nrai ngin ya im lang tang de kijing suk bat kijing kemen. Kijing jau mat kijing khuslai kijing sengau si kin du kin dam. Ublein pendu pendam ya ki ene ki eki barak. Nrai kat no kalong kijing kemen. Ban dan lang baru nong penim jengi Jesus Christ. Hak perthai ke bathamai. Unlong us jengi. Unong sin syaru jengi. Kemar ta ai bo blame gorku. Unia rap yengi iwei piwei. Bangin pen krek, bangin yit ye kijing im. Ban pen krek, ban ikan du baru nong penim jengi. Ha kijing wan ke ba arsin ke jengu. Bat hadin ke chi jas nem. Kata ke perthai ke bathamai ke bo blay. Un thau thamai kan long kijing kemen. But kajing sup nak banta jengi iwe iwe. Ku bless you. amen keplay shibun elder ke lamare ba kap bible ke thu shai ba kajing khuslai kapop ba kajing palan kanom chia shu biang pan hakasian ka ba te ka jingli ka babun kumnu pat bakani ka prathai ka bathamai kan salong ke ai ka ban sachia ha shirta ke jingem Boleh Shibun ya kena kijing keli sasisin. Men ne ngalayo ya kata kijing keli ke baong. Ha kena kurkom ba ke perthai ke bathamai kalong ke baper. Bat ngalai shim ya kijing jebab na ke kitab Isaya kalong bakhat wei ke dekat ke ban riu haduk ke bakendai. Menta pat ngalayo ya kijing keli ke baong ke bakumno ke perthai ke bathamai kan long. Ke banengkong kanam don syu ke pop ha kata ke perthai ke bathamai. Jing penpau kalau nak arpawai ke dekat ke basau, ke keting ke jong blay ke ang ba ublay unyat no ya kita ke jing jang umat bara, ke jing pang ke jing sengau si, ke jing yam, ke nam don syu, kita ke ba mensyua ke lalai no. Namar bau Jisu unyat no ya kita ke jing jang umat jangi bara. Nang ta ke Bible ke ya turu yang ba undon uta uding ke jing im uba sei ya khat artli ki jai so hala ubenai. Mengilak ban yok ban bam. Na uta uding so nang ta ke Bible ru kali thu yangi bahkan don kawa jong gejing im ke batoit na ke khet ke jong ublay na ke khet ke jong ublay ke Jerusalem ke bathamai nang ta ku mangala kren mene ba ngin sayo iya Jesus Christ markhamat ha ka ta ke perthai ke bathamai mentang ngim pa ji iya Jesus Henry ha ka ke beneng ke perthai ke bathamai ngi iya Jisu markhamat syu ke ketin ke jong ublay ke ong ba ke tabernacle ke jong ublay ka don bat ubreu ya kata ngilak banciam jing penpau ko long ke ba arpawai ke dekat ke ba lai ke ba ong bat ngali iya ke ketin ba jam na kata ke khet ke da ong hakmi ke tabernacle ublay ringkat bat ki breu bat unsyong lembat ki temaki kinya long ki pai lang jong ubat ublay hi unlong lembat ki bat unlong ublay jongki kata ro ko wei ke banjia ha ke perthai ke bathamai bat ke ke ba uyo ni ubatai hang ne ke ong ba nam don syu kata ke
jing pen pau arpwe ga khot ga baneng kong bat ngali i ka baneng bathamai bat je khanda bathamai namar kata ga baneng kong bat ka kata ga khanda ga baneng kong kilale no bat ka durio kanam donshu ka durio kanam donshu uyo anis ula batai ha ga khot ga baneng kong jong kala nong ka ba arpwe nang ta tong nye pe na kane ka wai ka kitab Isaya ar lai pau ka khot ka ba arpun reu lada pidon ni ga Bible ga jong pi Isaya kalanong ka ba lai pau ka khot ka ba arpun reu ka ba kren kumne ka ba ong kumne ka jing shai ubnai ru kan long kum ka jing shai ka sngi Kublai Shibon ba nyawbor gitu ke jeng pensyai ke jong pi ha ka ba kala men siem bat kala pensyai ya ke jeng mod ki jangi kendian ha ka be dai bat ke ke jeng kele bat halor jong kata runga kwa ban phai shei pastor Albert Scanlon sobaban batai lamingi balai ba don kam ya kani ka prathei ka ba thamai Kublai Shibon ya ka to ke jengkli ka borsotanan ka baong balai badan kam ya ka perthai ka batmai ka jawab ka basai kolong bahakan ni ka perthai ka bangi em menta kolong ka perthai ka badap tang da ka jingtem oi ki jengkur khu ki jong blai ki don kat kani ka perthai ka bangi em menta kolong ka perthai ka badap tang da ka jing sosi tang ka jing yam kham tam e bangi i ka jing yam kani ka perthai ka bangi em menta kam don shu ka jing khoi ka jing suba kam don shu ka ka ba itanat oi ki don ki benta ki bangi nang yo i ka burom ka jong blai ka jing itanat ka jong blai ha ka perthai balai bangi don kam ya ka perthai ka batmai ka daw kolong bangi yo ya ka jing su ka jikemen kham tam e ya ka jing ba ha baro kiliang kumba blai la thao ha ka ba men kong ya ka perthai boro kila long ki ba ba ki ba janai Dia blai ru sisin un sa biang hangi ya kata ka babhatam tingi don kam ya kata ka babhatam ya ka ka bangil adu ya kata ka perthai ka bajanai ka kitab jing pempau kelanong ka ba arpuwe ka khot ka ban kong bat ka basau ka okum ni bat ngalai ya ka beneng bat mai bat ka khndo bat mai nama kata ka beneng ban kong bat kata ka khndo ban kong ka lalenyo bat ka duriau kam don shu ka khot ka basau ka ong Dia blai un nyat no ya ka jingjau umat boro na ki khmat choki bat ka jingyap kan om mong shu lam ne ka jing sosi lam ne ka jingyam lam ne ka jingpang kan om long shu kita ki bam shwa ki la lenyo dia ka ne ka perthai ka bangi em ngidang mat ye kini ne ka perthai ka batam mai kini ki baro ki la lenyo ha ka ne ka perthai ka bangi em ka wei ka nuksar ka bang kwa ban ai bun sin ha ke jing thong jing tap ke jongi ka khando kam bahashu ni haban ai ki dawai ki dashin jokane ke juk start ka bamta tingi don kam ka perthai ka khando batmai ha ka bangim don kam shu ban pen kam yakini ki bathala juk perthai Kublai Shibon Kublai Shibon pastor ya gitu ke jeng batai ki jong pi ba kumbang ilai kran mena ba ngin sayo Shibon ki kam ha ka ta ka beneng bat ka perthai ka batmai bat sai sin bat ka jengkli kum ka jeng pen kan mau ba ka ka kam ka ba ki brio ki bala shasius ba ha Chris ken tre bat ken lie ha ka ta ka perthai ka batmai Kublai Shibon ya kena ke jingkli ka basngau tanat ka ba ong ka kam jangi ha ka perthai ka batmai ha oi ngatrai pile ya sngew na ka wei na ki jing jubab jong iwe na ki rangba jong ki bala jubab ya kena ki jingkli henrenga syukwa ban penpai ya ki jing muju berkat ki jong pi ha ka por ha ka ba ubleu la ong ya adam sumar ya kena ka kper ka umur adam hab ban sumar ya ka kper Eden tong ye pe na ka ting jong ubleu ban pensisha ya kena syaka kitab Isaya kalnong ban ripusan ka dekat ka ba arpowe hadu ka ba arpulai sengap ngan pulai ya kena kijing jumam kebong te kin te ying kumno ka ong te kin te ying bat kin shong haki kin thongru ya ki briso wine bat kin yabam ya ki so jongki ka dekat ka ba arpuar kin om te ban shong uwe pat kin om thung ban bam uwe pat namar kat kumba ki sngi uding kin long ki sngi upai lang jonga bat ki bala jet jonga kin yo slam
ya ka kam ki kti jongki ka rekhot ka ar phulai kin tre le no lemen penmi isya ke jing lalot namar kilong usumbai jong ki balak rukhu jong utrai ki khon ki ksiu jong ki ru lem batki kanai ka rekhot ka pensisa ingi ba kito kibreu kiban sapoi hapneng kinam shushong klikti henry kitre ki singau tanat ban tre ki tre bat ki thung ni la ki jong ki jing thung ki jong ki bam bat ki singau kumen ki jing tre ki jong ki kanam long le no namar ba ublei la thau ya ka perthai ka bathmai bar ka khandau ka long ka ba seiso ke ka ba ki thung ki long ka ba seiso bar kin bam na ke ka ba ki thung parlok parabangait to ai ba ublei nu kurkhu yangi ha gijing nang gijing start ban tip ya ka ktin ge jong u bat kham tam ban bot ya kita gijing hikai ki ba ka bible ka hikai yangi khnang mengela ban yi ya ujisu onda haba unwan ublen kurkhu ye phi banyanga amen bless bon ba nyau bor ban menta ila po yak tat shaka bakun ban ngidan satang ka wei kijing kali hakaba akwa ban phai shai ba nyau bor la pasam ba pen ya raban pen shai lamingi hatu kan dang don em kijing joseph kijing thai ba kijing tre hakata ka prathai ka bathamai ba kumno ka bible ka thu yakata Shibon ya tu ke cingkli ke ba so tanan ka ba ong ha to ngin thai ngin sap ngin tre ba thia ha ka perthai ke ba thmai ka jawab ka bang kwa ban ai ha ne ka por ha ka perthai ke ba thmai ngin om thai bat ngin om sap namar ba ka jing thai bat ka jing sap ka dei na ka daw jong ka pop ba obriu ha bo la hap ka pop utlot uswai apan kan mau ru yangi na ka jingi thu khana ka bible na ka kitab genesis kalonong ka balai ka dekhot bakha khnai hadin bau adam ba ke em kila hap shikapop ka ktim ro sam sim ka jong blai ka ong kumni da ka jing sep ka khmat jomi men ba mila ukpu hadu banda men phaidin pat shika khndo namar nakal ashim yami naba ka domet milong pat shaka domet mele phai pat ka daw jong ka jing mi sep kalong ka daw jong ka pop ka daw jong ka jing thai kalong ka daw jong ka pop te ha ka perthai ka pathmai ha bang ngin om kup shu ya ka jing long pop ngin om dot shu ya ka jing thai ba ka jing sep ha ka bai dei pat ba ka ni ka bai ka banta ha to ngin trei ngin thia ha ka perthai pathmai hoi ngin trei ngin kta ngila pro ban thia unoi thu lupa jong blai ha ka kitab isia kalonong ka ba rupusan ka dekat ka ba puai ka ong kumni di kin te ki yeng bat kin shong haki kin thong ru ya ki pris so wan bat kin bam ya ki so jong ki kin om tei ban shong uai pat kin om thong ban bam uai pat namarkat kumba kisngi uding kin long kisngi upai lang jonga bat ki bala jit jonga kin yo slam ya ka kam ki kti joki ngangai ha ka pathai ka bathmai kinang troi pat kinang ta ka khot ka bap sau ko ong ti kan jaru ha ba kim pat khot kerpa ngan phai ktien pat kat ba kidang kran ngan snow usuri bat ukhol long brot kin ya bam dekat using un bam phlang kum umasida bat ka domet kan long ka jimbam upsen kien om ya pensniu lemne ya pendu hau lo mukhu jonga baro ong utrai kalong ka ek bersonat ka ten jeng thu pa ka jong blai kam de ka ten jong isia ka ten ka jong blai hi ba ka perthai ka bathmai kan don ka jeng suk ka chikman pat ka jeng trei ka bangin trei da ka jeng sotonat ko pleshibon ya kini ki baro ha ka bangilala bani shimtalang pan ngadwai ba uplay on ai yang ai pi ka jing shat jing klan ha ka jing et penginang klan ha u pat kham tam penginang la pan pengkre ya kala de ba ikiwe na ta ka sngi ka bakra ka jingwan u jispus bat kham tam bengin yo shong ne ha ka ta ka beneng pat ka kno ka pathmai ka perthai ka pathmai na ka ta brom joblai amen bless bon hadu kanu kalong ka bathyang ngau tanan ba ngin yo banya pule kene ka subject
mendaga tayo ba ngai ngui pi baro ki paralok projol bala shong mat snam baru ya ki panelist ki bala shimenta keloi mensiem to ai bau blai ai kal khu pi baro kat bangi pen kot tengene pendam lang lagi kli ki jing twai blai bak pa jungi ba beneng wan chan chome kan kleman ha sho bangin pen kot ni dwai ba men kal khu ingi ni ai ngo ba mila dan kan ban ni ha ka bangi la yo ba ni pule ko subject ka ba dan kam ka ba long ru ke jing thrang ke jong wei pa wei breu ba nge ba ba bu ya me kal khu ingi atrai se sin pan dai ba ke jing ye ke jong chris kanai siu spa halo ke jong ni pan kini baro ka ta ma thang ta mo jong chris men ta ba la ka ta ru amen